Para rib iet, nga ay kublay pi baro. Nga pedang subhay pi syakaman kibat. Hagane kapor ma pi baro lese pedang dap da kabor jong ka yoga, bat ki jingkan mau na ka International Day of Yoga. Menta ka senamru hak arpu etrek ujeliu, dagi milion ngut ki breu hakaleng kari bat kepertai kileshim benta hak International Day of Yoga. Hatu pikan mau, kani ka jingraki kelas sedang shipos nam menshwa. Pat menta hak shipos nam balalet, kani ka rukom kelanang yar kat banang mi kisnem. Kadai ru kadak banang buon ki breu kilashim bat le ka yoga hak jing im jongki baman la kesngi. Menta ka kenti, ngilasaki ki babon ki dor nagasngi jong ka jingle yoga. Hagarut duriau jong ka Visakhapatnam, lailak ngut ki breu kila le'lang ya ka yoga. Sagawai pat ka dur baitanat kalawan na Visakhapatnam hi, hagaba palat arhajar ngut ki kena pulia bade ki riulum, kila le ya shispa pratali ki surya namaskar, ne ki jingle buram ya kasngi, bat ki le lenter ha ki shispa praminit. Shumut dur, ya ki jingle renti, bat ka jing ai tilut bakiladon. Haki jahat jong ka Navy ru ngili i ki dur ba itanat jong ka jingle yoga. Hate langgana, lai hajar ngut ki parlok badan jingdu na haki dukot met, kile shimban talang haga jingle yoga. Kaba penpau ba kumno ka yoga, kala banlong ka atiar baklan jong ka jingpen bor. Hadali, ki breu kile penyeso ka yoga, bat ka jingkut jingmut na gebenta kawa yamuna ka bakhoj. Bat kilale yoga harut kani kawa. Ha Jammu bat Kashmir ki breu kilale yoga ha ka jingkieng chenap, kabade ki jingkieng yadrel ka bajrong tam ha ka perthai. Wada pedeng ki luom ba soptha jong ki Makashang, ki sipai Indo-Tibetan Border Police jongi kilale yoga. Ka jingshlur bat ka jingle renti ki yat rengkat-rengkat. Ki breu ha Gujarat kila thau ka rekod bathamai. Ha Vatnagar arhajar shispa arpu ingut ki breu kila le'lang ya ka Bhujanga sana ne kerukom kumbale kobra. Kabathau yau mau mer bathamai. Na New York, London, Tokyo, Paris, ki durjong ke jingle yoga kilawan na manla ki nongba bahe hakeleng ke perthai. Bat kedan kawai ke belong lang kumjo haman la ki dur. Ke jingsuk, ke jinglong jai-jai, bat ke jing penbiang. Kahamat pedeng menta ke senam kade ke bakerpang. Ka yoga na ke benta kawai ke perthai, kawai ke jingkot jingkya. Kani kamdai tang ke jingong, ndre ke jing i jingai, ka bapensawai ka dor jong ka Vasudhaiva Kutambakam, ka perthai ke de kawai ka longyeng. Ngangit skem, ba ke jing krau jong ke sngi yoga menta ke senam, kan ai mensiem ya kambon syuk-syuk ki breu, ban shim ya ke yoga ha ke jing im jongki. Para riba iet, habadon mano-mano balik yat pilgrim, ke jing sngo ke baningkong ke mami ha ke donut kadai, tongin yalet. Ka jingkot bana beneng kalawan. Kani ka jing sngo kadai ka bakong sanbha, ha ka jingyat lenti reuniam jongi. Kini ka jinglet pilgrim, kidi kilat ban wanra ka jinglet renti ha ka met, ki penkhoj ka jingmut jing perkat, ki wanra ka jingi it markeliang, bat ka jingelong shipara, bat ki penyeso, bat ka bakenja beneng. Hendrai halendat kini ki ai baro, kadan seka wei ka benta bakong san ha kini ki jinglet. Kidi ki bakrau na ka benta, ki jing syakri balen ladia. Ha ka jing shisha, ha kanu-kanu ka jinglet pilgrim, ka jingdon ki breu ke bedan bentaban syakri ya ki pilgrim, bonsian ka kambon bane ka jingdon ki balet yat pilgrim. Ya ki jaka syat patba balatip kom ki bandara bat langgar, labo ha ki babon ki jaka. Ki jaka ba ai ne ki piayu, ki don ha ki rut surok. Ya ki jaka ai jing sumar bat ki wei ki jingdon kam, labo tang na kemensiam ban syakri. Bon ki breu na ke jing penlut na ladie, ki ai jaka sa ki pilgrim ha ki dharamshala, bat ki jaka sa balashna shipor. Paralog, hadin ke por ke bela jalan bha, ka Kailash Mansarovar yatra kelas sedang biang. Ka Kailash Mansarovar, ka jaka syong ulot Shiva, kadan ke benta bakerpang bha jong jing buram, bat ke jing IT na ke benta ki Hindu, ki Buddhist, ki Jain, bat ki wei. Paralog, nado ka laitarik unaitung, ka Amarnath yatra bakentang gansa sedang, bat ubenai bakot jong sawan ulajan. Dang katu kanis ngi menta, ngila sakhi ya ka Rath yatra biisyong kun jong Lord Jagannath. Lagadai ho Odisha, Gujarat, ne kanu-kanu ke benta jong kari,
daki lakngut ki reunget ki shim benta hakani ki jingyat lenti bakentang. Nadu ki benta basyatai bacathe na mingi syasap ngi kini ki jingyat pilgrim ki penpaw ka mensem jang ke ek Bharat Shresht Bharat ne ka wai ki India ke bakraw. Habangilet ikini ki jinglet bakentang da ke jing aitilot ka jingle renti bat ke jing pendam lot da shisangin yo jingkerku da ki sok bakenja mensem. Ngai ku blay ya baro ki reunget ki belet ikini ki jingyat pilgrim. Da gedonot baro ngai ro ikitu ke baya don benta ban pentikena begini ki jingyat kin long ki basngan ki bayat bed bat ki bajob leng ba ka mensem syakri ke balen ladia. Para riba yet mentang akwa bne thu api ya artali ki jingjob bakraw ka rijongi. Ki jingjob ban pendap api da ke jing sengu sarong. Kini ki jingjob kidai ki beliau jing itu bat belero de ki seng bahe ak perthai kum ka World Health Organization bat ki International Labour Organization. Ka jingjob benengkong ka dan jingedai bat ka kot kakhya. Bon napi beliau sngo ya ki jingpang khmat belatip kum ka trachoma. Ya kini ki jingpang la penlong du knyang bakteria. Kaladon kapor ba ke judan bah ki babon ki benta jongkari. Lada Om Sumar kalak ban lam syaka jingdo ya ka boryoi. Ngilekut jingmut scam ban rat dengkong ya ka trachoma nadu tenrai. Ngasngo komen banyatho api ba ka World Health Organization kala penbana ba ka India ka degari ka balalat na ka jingpang trachoma. Kani kami na ka jing trishtom ki lakngut ki brio ki blele persya ka na ka jingpang klem riet bat klem sange. Kani ka jingjob kadai ka jong ki nong trai ka kot ka kya ki ba ai tilot yalade. Ka Swachh Bharat Abhiyan ru kaladon ni ka benta bakraw hakani ka jingjob. Hakajuk gurukom ka Jal Jeevan Mission kalano senyang bha menta. Haba ko ka bapoy ki yeng hakeleng kari kalong ka bakhoi. Ka jingma na kum gini ki jingpang kaladuna shikat dai e. Ka World Health Organization kalaya ro ru baki India tang bakalaya le persya ikani ka jingpang nrai kalarat nadu tenrai. Paralog menta bon bahan ni brio hakari India ki jing mentoy na kanu ke jingyada haki emlang salang. Dangshan ya gawe ke report bakongsan la pelat da ke International Labour Organization. Kat kum ke report palat ya ka hendru pusau nak sispa ki brio ho India menta ke layo apdiang ya ka nore kanu ke jing mentoy ba aish ke emlang salang. Kani ke gawe ni gilat ai jingyarap haki emlang salang ka bahe atam hak perthai. Ya menta kumba khandai spa sanpho kulurngut ki brio hakari kiyo jing mentoy nagi babon ki skim. Kat baha kesnem arajar katsan tang kumba arspa sanpho kulurngut ki brio kiyo ki skim jing mentoy jong ka sarkar. Paralog nakalan sumarpang syaga jing shingan hak emlang salang. Ka India kaya chaprang daga mensiem jong ka jing sngohun. Kabapenti kena babarok ki brio badai hok banyo kinyo ki jing mentoy balatmu naga benta jong ki. Kani kadairu ke noksa bateng shan jong ke jing pentrai kam ya ke jing le hok hak emlang salang. Kini ke jing job gilawan ra ka mensiem ke basngos kam bakal lawai kan long ka bakham bhas osho bat hamman lagi senjam ke India kan nangklan bat nang yok bor. Para nong shong shnong ba iet da ka bor jong ke jingishim benta ki pat ba wat ke jing e bakraw tam la ban job. Ngakwa ban pensngap e ka ko audio clip na ka benta jong pi. Lengba kani pintip syapang ke jingjor ke jing e haki por balalet. Nengkong sngap yaka bat persyang ban sngoto hado katno ka kraw ke jing e. आखिर ये जो जुल्म हुआ 2 साल तक, जुल्म तो 5-7 साल से शुरू हो गया था, मगर वो शिखर पर पहुंच गया है 2 साल में जब इमरजेंसी लोगों पर ठोक दी और अमानुषी बर्ताव लोगों के साथ किया गया। लोगों के स्वतंत्रता के हक छीन लिए गए, अखबारों को कोई स्वतंत्रता न रही, न्यायालय बिल्कुल निर्बल बना दिए गए और जिस ढंग से 1 लाख से ज्यादा लोगों को जेल में बंद कर दिए और फिर अपने मनमानी राज की ओर से होती रही, उसकी मिसाल दुनिया के इतिहास में भी मिलना मुश्किल है। Paralog kani gesur kade kejong menteri rang bado barim ke rijungi Moraji Bhai Desai. Tang haki kendiat kentien nraya ke rukom basai ula batai syapang ka emergency.
Pila ban medor hado katno kalalong ka por badum. Kito ki bala penjari ke emergency tang bakila yoroj ya ka riti sensyari jengi. Nre ke jing temu jengki ka longru ban ring merau ya ka kam yeng syari. Hakuto ka por ki babon ngut ki breu ki la sya pen stamben. Ki dan bon kum gini ki jingja na kato ka por ya ki ba la ban klet. Yau George Fernandez la khom kenjeri. Bon ki la sya pen stam hakurukom ka pejinjar. Hapo ka Maintenance of Internal Security Act ya ki breu la kem hakurukom baklem da bot ki kendon. Wat ki kena apule ki sya pen jenjar. Ka jinglat luoj ban pen pau ya ki jing sngau kala sya ate. Paralog hakuto ka por. Da ki hajar ki breu ki bala sya kem ki la sya pen stam hakurukom bam ya hap syo bat ki jinglong breu. Nrei kala don ka bor jeng ki breu ke India. Kim jupendem la ne kim syem la sya pen kedia hapo ke jing ban ben. Kila kentat ban ya pen ya ki ki badai jong ke sensyar pat ba. Haka bakut kadai ke jing job jeng ki breu. Ya ke emergency la weng no bat kito ki ba penjari ya ka kila sya pen liem no. U babu Jagjivan Ram ru ula pen pau ki jing sngo jung u halor ka ne ka mat akarukom ka badon bor bat bakta bha. बहनों और भाइयों, पिछला चुनाव नहीं था, भारत की जनता का एक महान अभियान था। उस समय के परिस्थितियों को बदल देने का, तानाशाही के धारा को मोड़ देने का और भारत में प्रजातंत्र के बुनियाद को मजबूत कर देने का। U atal ulapan pauru ike jing snow jung u hagarukam bakam pher hakutuka por bat ngiri ban snap yake e ka baula ong. बहन और भाइयों, देश में जो कुछ हुआ उसे केवल चुनाव नहीं कह सकते। एक शांतिपूर्ण क्रांति हुई है। लोक शक्ति की लहर ने लोकतंत्र की हत्या करने वालों को इतिहास के कूड़ेदान में फेंक दिया है। Paralog dangkat to kanis ngi menta kladap san pausnam jong ke jing penjari ke emergency hagari jongi. Mangi ki breu ke India ngilara ke ka Constitution Betrayal Day. Ngidei barobor ban kan mau ki to ke reu shlur ki blele prasya ke emergency da ka jing shlur bat jingkut jingmut. Ka jing yukun jongki kadang beteng ban ai mensia mengi bangin long ki bapet ngor barobor kanang ban yada bat penklan ya ka riti sensyari. Para riba iet modor ya kania. Kasngi ba pernai ha ka step kalong halor kilom. Suki-suki ke jing tengshan ka poi syaki jaka thor. Rengkat bat kata ke jing syai kadan ka kenhon ki reu iet football ki ba syongshet bat ki badang yad. U referee uput ke jing put. Bat hapo kendiat kelemat ka madan ka sawa de jing thap kti bat jing risa. Man ba kenjat, man ba penki jar ka jing syongshet ki ba pet kai kanang jur. Pila ban perkat ka perthai ayu kania ka ba itenat. Parlok kani kari ke jing shisha syapang ka bodolan ka jaka ka bapau ha asam. Ka bodolan menta ka yang ha khamat kari da ka jing itho ba thamai. Ka bor ba ka jing snow scam halade jong ki samla jongka ki pau ha ka madan yela kai football. Ha ka bodo territorial area ya ka bodolan CEM Cup la penlong. Nrei kani kamdei tang ka lumpung yela kai. Kadi ke jing le kemen ya ka jing yalong kawai bat ka jing kermen. Dagi lai hajar nyau spa teligi kenhuan bat kumbah nyau pau hajar ngut kinong yela kai. Baken thop ya bon ngut ki kena akan thai. Kini ki number ki ya tho ya ka khana jong ka jingkala ba phla ha bodolan. Menta ka bodolan ka pau bha ha ki kamel akai sport sa India. Kinang tengshan syo kat banang mi kisngi. Paralog Kladon kapor haba ka jing yale kadi ka jing itho ba kene ka than kayo. Ki kabu na kabenta ki samlaru ki dunabha. Henry menta ki khamat jongki ki dap de ki jing angnot ba thamai bat ki donot jongki ki kit ka mensiem jong ka jing shania halade. Ki nongel kai football ke ba mi nang ne menta ki pau bha haki kardan bashalor. U hali charan narzari, Durga Boro, Apurba narzari, Manbir Basumatri kini kimdei tang ki kerteng jong kinong ilakai football. Nrei kidei ki bami khmat ya ka pateng bathamai ka balakenti wa ka bodolan na ka madan lajong syakarensan jong gari. Bon na ki yo jing hikai de ki badan la uput.
bat bon na ki thau yala kelenti lengba ki jingye kendo ki ba e menta ki kerteng jengki ki ai mensiam ya ki babon ki kena samla hakelengkari baken sedang ban mare shala ki jing angnut paralog ladengi kwa ban peniyar yala ka jingla ka senjam ban engkong kalong ban pelet jingmot hala ka jing bit jing biang kamet bat ka jing bhala jong ko paralog hatopikan mau ka jing ai jingmot pasuk jonga na ka benta ban pen bhai la ka jing bit jing biang kamet bat ban pendunai ka jing sngat palat penduna ko umpnyang hakabam jong pi da shipo nak shispa bat penduna yala ka jing khiaru haba pi kot bat bet biang kamet ka jing im jong pi kan long ka ba biang shisha para riba yet kumba pilatep ya ka ri India jongi na ka benta ka jing bon ki aka hakithan hakaliang ki ktien bat ki lariti ka ri jongi ru kalong ka berus pa ha ki babon ki liang kum haki kam but thau ki kam than bat kam shna jing shna bat ki but tenrai syakat ba pilat ya kari pen shem bet ya ka bapala bat ka badan tang ha kata kathan hagaman ki bat ngijekren bonsian chapang ki tiar bapala balashna hakalengkari ubaini kita udah kusai rendia na Meghalaya ubalayo dangshan ne jing ito GI tag uksai rendia udah uwe ubakan nam jongka Meghalaya kadon kishnong hangne kamtam ki khasi kila penne bat penrus pa yala ki rukom tenrai lengba ki babon ki pateng da ke jing sumar bha bat ke jing nikti jongki uksai rendia udan ki babon ki jinglong bat uya pher na ki wei pat ki jet ksai ka baphala tam chapang uksai rendia ka ke rukom balashna bat penmi eu ya ki khnyang ki bapen mi eu uksai rendia om jupen jot ne peniap yaki bat kania ke penlong bau uksai udai ubamdan kanu ke jing pen mensau hagini gisngi ka jing dawa haki yo ke perthai kala nang kiyo na ka benta kum kini kimar kibalat na ka jing le jubor bat ki bam penjot de kamariang na ka takadaw uksai rendia na Meghalaya udu umar bajanai na ka benta kini kiyo ha ka perthai sakawai ke jinglong bakar pang jong nu uksai kadai bo pen saat ya phi ha ka portalang bat upen pengat ya phi ha ka porliur kabaya hap bahaban pendonkam hagi babon kithan menta ki kenthai ka Meghalaya ki kentio ke jing penmi ya uni uksai lengba ki kenhon self help group nga ai khublei na do ka donot ya ki breu ka Meghalaya na ka benta ke jing yo opdiang ya ke jing itho lengba ka GI tag ya uksai rendia nga kenturu ipi baro persyang banthiet ki jan ki basnan uksai rendia bat hoot tongin kan mau barobor ban kershan ki khadi ki jan bathan haki kor handloom ki jing shna de ki bat ke jing yakhi ban pen pauna mela ka jong ne ka vocal for local lare ki nong thiet ki mar basnahi ha India bat ki nong de ki de tangi ki mar basnahi ha India kan kentio ki jing i jingai jong ka atma nirbhar bharat ne ke India basanya hi halade para riba yet ka jingong chapang ki kampen roi belam hi de ki kenthai kalapen wandore kalawai bathamai jong ke India ki kime jongi ki hinmen para kenthai jongi bat ki khon kenthai jongi menta kila thau ki lat bathamai om tang na ka bentai la de nre na ka benta ka imlang salang barok kawai pin sngo yo men siam haba pi tip chapang ka jingjop ki kenthai na Bhadrachalam ha Telangana kini ki kenthai ha kawai ka por kila trei kum ki nong belasngi ha ki jakarep ki trishtam baroshisngi banyo kamai menta kini ki jo ki kenthai ki shna biscuit na ukrai balatep kum Shri Anna bat ki peniat yo yaki hapo ka kerteng Bhadadri Millet Magic yakini ki biscuit la shalan na Hyderabad sha London ki kenthai ka Bhadrachalam kilalit penyaso bat ki self help group bat ki layo jinghikai paralog kini ki kenthai kilale asakawai ka kam ka badai banyaro kila sedang banshna ya ki giri sanitary pad tang hapo lai banai kila penmi 1,000 teli ki pad bala sami ki skol bat ki office bahajan kataru ha ka dor ka bajam paralog ka jingjob jong ki kenthai na kala buragi ha Karnataka kalong ka baitanat kila pen kala yo ruti bashna na ukrai ha karukom tenrai syaka kerteng ka bapau ka cooperative bakila thau menta ka penmi palat lai hajar teli ki ruti man la kesngi
ka jing sma yubi kini giruti kam sa asyo tang hak shnong jengki la boru ika jaka dia bakerpang ha Bengaluru bat kirensan ya dia thiet online ki yo testai ki jing ko athiet ki brio uruti ka kala buragi mentau la poi she ki kamra shetja hagi nong ba bahe kani gejing trekam kala kta shisha hakarukom baphlai kini ki kenthai kajing yo kamai jengki kala nang kieu bat kumjuru kajing sngo scam jengki paralog haki khana ni ki jela bapher ki dur khmat ki la ban pher hnrei gejing tengshan kalong kaju kajing tengshan jong gejing sngo scam haladia bat gejing shania haladia kawai ni ki dur khmat ba ai men siam kadai ke jong ka suma uiki na Madhya Pradesh ki jing persang jong ka kilong ki badai banero kalalet penya so bat kawai ka kenhon self help group ha Katangi block jong ka district Balaghat bat kalio jing hikai ban reptet bat rijingri kani kala plelenti na kebenta ka jing shania halade na kebenta jongka katba ka jingyo kamai kala nang kio kasuma kala nang penyar kala kakam kai ka basdang kum kakam baret manta kala yar shaka didi kantin bat ka thermal therapy center hakal lengkari ki babon ngot kum kini ki kenthai ki pen kala om tang yala ki jong ki jing em nrei ki pen wan durru ya kala wei jong kari para riba iet hakini ki sngi barang shen ngeleyo apdiang ki message na ki babon ki breo na Vietnam leng ba ki rensan bapher man ki lan jong ki message ki pen pau ya ki jing buram bat ki jing saat ki jing sngo jong ki dai ki balakta bha ki pen pau ki jing sngo ngu shaka India bakasha bay ki snap bakentang ulot Buddha banra na kabenta ban pet pat ba ha Vietnam ki jing sngo ki breo ki pau haki kentien jong ki balatho ki rukom bam dei sho tang ki rukom bagi jupen pau nrei ki badap da ka jing buram bat ka jing ya dai banadu ka do onot paralok ya ki snap bakentang ulot Buddha lalap nengkong ha nagar Junakonda kabadan ka district Palnadu Andhra Pradesh kani ka jaka kadan ya ka jing ya dai bajeliu bat bala rembha bat ka jinget Buddhis laong bahagi porhendai ki breu na ijaka bajengai kenthop ya ka Sri Lanka bat China kijuan syakane ke jaka bakentang paralok hau benai balalet ya ki snap bakentang ulot Buddha lara na India sha Vietnam labo ya ki bani opet ki patba haki khandai tili ki jaka hakeleng negari kani ke jing persang ke India kala long ka kenja jing rakhe bakrau hakari Vietnam shumudur hagari bagjingdan breu kalong kumba shispa million palat ya khatsan million ngut ki breu kelayo banedan benta haga darshan ne ke jingpet iki snap bakentang ulot Buddha ki dor bat ki video bangilai I haga social media ki penshai bag jing IT bat jing mane kamdan yu put la kalong ho slap ne haga jing shet kerang kesngi ki breu ki yeng lan da ki kenta ki kena ki bala temen ki breu badan jing duna ki dekhot met baro lakta yaki u president ka Vietnam deputy prime minister ki menteri balarang ba baro akila dem laki clear ha ka jing sngo buram kane ka de ka buram na ka benta kane ka jingya lenti ba kenja mensiam ba ka sarkar Vietnam kala kerpat ban beteng ya kane ka jingwan jengo sakhat arsngi bat ka India da ka jing kemen kala pediang ya kane ka jing kerpat paralog ki jing kai ulot Buddha ki don ka bor ka ba penya teli ya ki ri ki jaka bat ki jat benriau hakeleng ke perthai kham menchwa ya ki snap bakentang ulot Buddha lara sha Thailand bat Mongolia haga ba hakitu ki jaka la pediang sngoba da ke jing buram bakrau nga kentui phi baro banet jingo ki jaka jong ki Buddhis hagi jela jong phi hi kum kanie kan omlong tang ke jingmat ke baken jaman siam nreka kabu beneso bat kalariti bat ka nam baruspa jongi para riba ye mentau benai baro ngilarakhe ya kesngi penne amariang ngalio pediang deki hajar teligi message na phi bon na phi plia tho ya ki khana shapang ki riu shimet hagi than jong phi ki belale ai marwei bania dai kamariang basuki suki kashnong baro ko wei kale snokti bat ki kum gini ki jinget trailang kilalong ka bor na ka benta umet beneng jongi kawai ka nuksa ka bala ai mensiam ka shapang u Ramesh Kharmale na Pune ka jing trei jung u ka dai ka ba ai mensiam shisha
haba ki babon ki shong jathat ki kot tayo u Ramesh bat ki yeng jong u ki ra ki mokheo bat ki barsha pitip chano shikilom ka junnar walada shet kerang gasngi nehab ban kieu ki thiep omdan bala ban khang yaki ki pen khoj ki nyot ki ti ki jaka ban pelang bat ki thong ki sembai tang hapo arbanai u Ramesh ulathau nala ban pelang ulathau ya bon teli ki pung baret ulathong de ki spa teli ki dieng bat menta udang shna ya ka oxygen park kabami na gane kalong baki sim kilawan phai biang bat ki marat ki ring men sim biang da ka jing em bathamai hagane ka than paralog sakawai ke jing trekam ba itanat na kabenta kamariang saudong saukun kadi gabala saki hakanong ba Ahmedabad ha Gujarat ka municipal corporation hangto kala play ya ka jing yalap mission for million trees da ka jing thmu banthong ya ki million teliki dieng kawai kabenta bekerpang jong kani ka jing yalap kadi ka sindur van ka klau balabok kerpang na kabenta ki reuslur jong ka operation sindur yagi jingthong sindur rathong man kenmau yagi reuslur ke bala IT lot naga benta kari sakawai ke jingyalap ke bala pau bat kieu bha kadai ke ek per ma ke nam uwe udiang haka kerteng imei hapok kene ke jing trekam yagi million teli ki diang ladap thong hakal lengkari ngakentu ye phiru ya shembenta hakum kini ke jingyalap hagi shnong nikinong ba ajong phi thong diang tengka ye ko bat syakri ka mariang namar habangi adai ka mariang nyuman ra jingsngan ya kalawai jengki pateng bandangwan paralog kawai kisnong ha Maharashtra kalaai ka nuksa babha kade kisnong Patoda ka gram panchayat ha ka distrik Chhatrapati Sambhajinagar kane kisnong kade ka carbon neutral gram panchayat hangne judan babret nyot nane babret jabo sabar kiyeng sa jengki kadon kerukom bala penbet bha ban lumnyot na kitliu yeng jengki brio ya ko bala da pendan kamru lakmi bat penkhoj bat jusha ya ko bampat penkhoj ban pentut chikiwa hagi jingle buram khatdo iki bayap ru la pendan kam na ki jingthang balasna na ka et masi bat igi depei la pendan kam ban thung dieng hagi jingkan mau na ka benta kitu ki bala khlat ka jingkhoj jeng kesnong kalong ka ba itanat shisha habagi jing melian ki baret ki kela shaka jingkut jingmut lang jong baro ki jingkela bakrau ki ja parlok ba iet hagani gapor baro ki khmat ki pet shaka International Space Center ke India kala thau wi kala nong bathamai ha ka history jongka dang hnen kesngi ngalekran bat group captain Shubhanshu Shukla lesi pilas ngap e jing ekran jonga bat Shubhanshu yamenta un beteng bansa ak International Space Center sakat token isngi ngin se kren shu chapang gane mission tang ba ha benta banwan jongkaman kibat menta kala de kapor ban penkot ya kene benta henre haswa bangan sange ngakwa ban pen kan mau pi chapang kesngi ke bekerpang ha kshitarik unaitung kata lashisngi ngin kan mau buram ki artli ki kam ki bakongsan ki doktor bat ki chartered accountant kini broar kidai ki paya jeng emlang salang jengi ki batrei banang penbha yigi jing em jengi hagi rukom ki badan jengmut ki doktor kidai ki nongkmi ya ki jingkot jengkia jengi kat baki chartered accountant kidai ki babetin lenti sya ki jing bha jeng miat ki kam pisa tengka jengi nga ai kublai na do ka do not ya barok ki doktor bat ki chartered accountant paralok ngaju yai ang not banyo ya ki jing ai jengmut jengpi kabenta banwan jong kaman kibat kan rus pa sho deki jing ai jing mot jong pi ngin se shambyang deki mat bathamai ki jing ai men siam bathamai bat ki jing job bathamai jong ki parari jongi kublai shibun